Kumban riu phongut kinong isim benta kenthei bat sinrang na keleng ki jela kathain syatei la mingi. Bat ru na ka jela Meghalaya kin isim benta syaka lempung yakop nya kali haki surok khoru khoram ya ka balatem kum ka 5th ahor 4x4 off-road challenge 2023. Layathu uba Damian Umdor ubadei u president ka adventurous hinyo tram off-roaders ne ka ahor. Katei ka kop kelas dang biang haka khat khandai tarik urisau hajar paulai haki surok khoru khoram jongka khar sati park kerdam kulai ribhoi district ka banne lais ngi lenter. Katkum uba Damian uloong baki nong yakun hakane ka lempung lapia haki sau kerdan kata bakenthup biki kenthei ki kali ladies category ki bampat penkelas dog category ki kali ki bala penkela malu mala semi modified category bat ki kali ki bala penkela nadu ki engine bat ki we de ki tier modified category ki banye khun hala ki jong ki surok khoru khoram katkum baki te ki kerdan ki balak do. Haba crunch kilat pathai khobor uba Damian haga sngi ple yakane ka lempung uloong banalor kinong isim benta ban riu phongut na keleng ki jela jong kathain syatei la mingi kidang don ru ki ban sadang poi bat pentem baki surok khoru khoram ki bala penkre menta ka kenti ki dei ki bakham haga ba ki nongnya ki haban sei la ki sap ki phongnya kali ki jongki ban long ki nong jam. Ngaban ko nga di ba Damian dan Bok Umdor dari presiden yang kena ahor. Te ngaban ko nga aku beli shwa ya kini ki department gelarap ini. Ngaban ko nga di tourism department. Dengan aku beli ru kamtam ya ka office jong chief minister gelarap ini. Dengan kerman ru bangindang yo show na kui department nomor ba ke nak sport ru i kerman mengindang yo. Nomor kene ke event jungi ke di ke belong ke ba khala kandiat ke compare kandiat. Na kiwi ki event daga ji kwa jing lang ba larangi la yo sho ka jing ke sham na kini ka kamtam na ka sarkar ni ilaban perlong na ki event ka ba ka wen na ki event ka ba he tam hapon na isru te hani kar kom ai kublay ya ni ka ki department barkhoi kulai rap ini ka ba ar pakalong ba sa sisien nga ya wer pen ya baro banwan pekai banwan ni lekai ya kene ka jing lekai jing ba kampala tangkatai polisi buat